Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Haba pa si kubor ile kai menta utayo. Ningkong nyakmi ya kalumpung ile kai football haka first division. Kabalapanya da Shillong Sports Association henin kasngi ka arpratrik unailar. Kajekon Madan JN Stadium Polo kanalong hapadang ka kanhon na marbisu bat kanong krem. Hakani kajekon ka kanhon na marbisu kala pelem no ya kanong krem the lai gol lakaway. Hakaba nakabenta ka marbisu ya ki gol atem daw Alvinster nong cloud tang hadian arminet basdang kajili akai nang tayo ka gol ka baar pa latem daw Gaster Langste haka minit ka balay pusan bat ya ka gol ka balay pa latem daw Alfoster Sun haka minit ka ban rupupra kat ba nakabenta ka nong kerempat ya ka sigol latem daw Shanbok nong sej haka minit ka ba prapusaw. Haba pai pat cakalumpung ile kai football haka second division kajekon hanen kasngi ka pratrik unailar kalalong hapadeng ka kanhon na law sotun bat na nongse haka ba ka kanhon law sotun kala job kapot hadu san gol lanot yaki gol na kabenta ka kanhon law sotun la thap do ribor lang khar bal thap marway hadu saw gol bat yakawe pat ka gol la thap do sanlat malai.
haba phai pa cak lempong jong ka third division ka je khon ha ka ar pratrek unai lar kiladon light bli ki je khon ka we ni kini ka de ka je khon ha padang ka kon hon na kuala pati ka bala sha liam no ha ka kon hon jong ka gorkha da ar gol anot yakini ki gol athap do kamal dorji ha ka minute ka basau pho baru aman biswa ha ka minute ka basau pusau sakawai pat ka je khon ha third division ka long ha padang ka mau pat ka bala pelem no ya ka kon hon na mau shboy da shi gol anot bat yakini ka gol lathap do ferison khar er ka je khon ka balai pat ha ka third division ka bala long hnin ka sngi ka ar pratreng unai la ka je khon ka long ha padang ka kon hon na umpleng ka bala panam no ya ka kon hon na mau kria west da shi gol anot bat yakini ka gol lathap do gideon pongrom ubalaya ban thap yakini ka gol ha ka minute ka basau na basdang ka jini la kai